India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ngan ai ka nuksa na ka bynta ka seng kut. Namar kan ban biang shisien. Ngi i bun ki jingeh ki sngi. Khamtam ha ka ri ka Khasi ka sngi. Kumta ka la wan ha ka jingmut jingkyrpad jong nga, nga ong ka seng kur ka kur kam pher na ka ding. Ma lada ngi pyndonkam bakla, ka long ba ngi pynïap. Ma lada ngi nang pyndonkam pat, ka long ba ngi pynïap. Namar phi ïohi naduh ka khaii ka bteng. Ki don kiba la ïaid lang, ki la bun, ki para kur hi kiba duh ïa ka kamai ka kajih. Kumba la kren mynne pat ha kawei dei ba ka shongkha shongman ka shongsang. Ngan ong ïa phi kane ruh ka dei ka shi bynta kaba ktah ba ïa kane ka ri u briew u Blei. Balei la ong ïa ka ri Khasi ka ri u briew u Blei? Namar ka dei ka ri kaba bud ryntih ïa ka jingkynnoh katkum kaba ka ïaid ryngkat ruh ka mon ka jong u Blei. Hynrei lada ngi klet pat ïa kine kiba bun, ki bynta kiba bun, kan long shisha hi ka ri ba shongsang. Ma Myllung Sngewsih Tham, nga tharai phi la dep ban pule, kaba phi dang pule ka poetry kaba u thoh. Kata ngan pule kane ka dkhot kaba ong ba u Myllung Sngewsih Tham u la thoh. Kine ki kur ki kha ki mang, ki tup ki tip ka dur kumno kan wan. Ki don ka sang ki tip ka ma. Ïoh pom pyrkhat ïoh dait u phla, u bym kheiñ sang u nonglait sur. Ki beh ka shnong ki thie lai ruh. Bad phi lah ban ïohi ruh ba ha kine ki sngi kiba mynta ki ju don ka jingkren ba shaei ka jaitbynriew jong ngi kan leit, jaitbynriew jong ngi pat. Hynrei ha nga nga ong lada ka seng kur ka khlaiñ, ngin ym sah ruh ban ong ba ngin shu leit pat. Ma ngin don ka jingïasyllok, ka jingïakren, ka jingïamir jingmut ha ka jinglong kawei, ngi lah ban pynïar shuh shuh. Bad ka dei ha ngi ki rangbah kaba ngi lah ban leh ïa i, hooid ka dang khynnah ka rta, ka dang 33 snem ka rta, ka dang shu dap ïa u bnai Risaw, ka wei tarik 33 snem ka rta. Hynrei nga shim kawei pat ba lada, namar ki don ki paralok pastor, paralok father jong nga, ba ju ong ïa nga u sipai jong u Syiem David, namar u Uriah u sipai jong u Syiem David. Te nga shu ong, nga pdiang ïa kata, ngan ïai long u sipai, ngan ïai trei. Te kata ka daw nga kwah shuh ban trei, nga kwah shuh ban leit sha kiwei pat ki bynta ba ngan trei. Ba dei hangne nga ong ïa phi, duwai ïa ngi ha kane ka Central Executive Committee. Ka dang bun ki kam kiba ngi hap ban pyndep. Ngin hap ban pyntyllun ki kam. Buh ka jingduwai, namar ngin hap ban thung shuh shuh ruh ïa ki para dkhot ha kane ka seng kur. Namar katkum ka constitution ka kren, ma ngi lah ban da ka EC pat ban nominate ki para dkhot. Te ngi lah ban nominate ïano ïano sngewbha long kiba kloi ban kyrshan lem ban ai ïa ka kti kadiang ka mon jong ngi. Kam pher ka dei samla, kam pher ka dei longkmie, lane ba phi ong ba la kham noh ka rta ruh, hynrei ngi donkam ïa ki tang ban don mynta lang ba ngi, ma ngin don ruh ki nongkynpham, ki advisor, bad ngan ym rai marwei, hynrei nga don ka jingmut ha lade shimet kaba sien ring la ïaid ka ïing, ngin shim leit ka rai ruh da ka ïing. Te ha kawei dei ka ri kiba don ki briew kiba don ha aiñ, ym shym la ïaid kawei, nga la draft ïa ki, nga shu ong nga kwah ban long kata ka long ka ïing, ki ong to ngin ïaid. Hynrei ïa ruh ka EC kan hap ban shim ïa ka rai khadduh. Bad nga ngeit ynda ngi la ai sha phi, phin don ïa ka lad ïa ka ban pynsngew, ngin sa phah ïa ka WhatsApp group. Ïa ki bym don ïa ka WhatsApp, lada long sngewbha ban telephone sha ngi, khnang ba ngin ïoh pat kumno ban ïoh ban ïasyllok phi. Hynrei nga ngeit ha kane ka juk ba mynta ka juk social media, baroh phi lah ban ïa pyndonkam ïa ka WhatsApp. Ngam kan suk ka kam ka jam, ngam lah ban beh ïano ïano sha ka jaka kaba phi shong sngewbha ma, phi don ruh ha ka jong ka kam ba ngi hap ban shakri ïa ka ïing ka sem, ïa ka kam ba ngi trei ïa ka ri. Kumta hi ngan don kyntien ban pynslem ïa kane ka jingïalang. Dei nga shu don pat ban kyntu ïa ka por mynta. Ma ka dei ka juk ka technology, ka social media. Kaba nga sngewsih ka long ba haba nga ïoh sngew ïa ki khubor ha ki por kiba la dep, ba ha ka social media mynta, nga kane ngan kren ki khun samla shuwa. Ha ki social media mynta, bun ki khun samla kim ai shuh ïa ka jait haba ki pynrung ïa lade, lade Facebook, Instagram, ne kiwei kiwei, ki ai ki kyrteng. Bad ka don u por ïa kaba ka la poi, ba ki dei parkur kiba la haduh 33 snem. Bad lyngba ka social media, ki ïaid ki ïeng kim ju kylli kyrto ïa kata ka background check ka long. Bad hynrei ynda la ïaid ka por ba ki la sngew ba la dei ka por ki jam noh shakhmat ban tei noh ïa la ka jong ka longïing longsem, pynban ki dei shikur. Te nga kyntu ïa phi, sngewbha, sngewsarong ïa la ka jong ka kur. Ai ïa ka kyrteng jong ka kur ka jong phi, buh ïa ka ha social media ka jong phi. Ba kane kan ïarap shibun. Bad ruh nga kyntu ïa ki longkmie ki longkpa, ïa ki longkmie ki longkpa. Nga dei u briew ba kham wad bniah ïa ki liat, nga ju pule ïa ki kot, nga rim, nga don ki ïeit jong nga ba la lum bun ki kot bad nga la bun kaba nga la dep shim ha ki la jong. Nga ym sngew ei ba nga shim shim ïa i, ba ïeit nga buh ki la jong, nga ithuh ki, nga dang pule ïa ki kot. Ka bun ha ki ba shan ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga. Kawei ka long ba ngi la klet ïa kane ka kot tymmen ba hikai ïa ka akor burom. Namar ka imlang sahlang mynta ka nam jong ka kur kan dei ha phi ki longkmie longkpa ban hikai ïa ka jong ka kur. Ha ka por khamtam eh phi i ba ka jingsniew ka la nang tynrei. Ki drugs la nang shu thied. Ka dei ka kamram ka jong nga jong phi ban hikai ïa la ka jong ki kur. Bad haba nga sngewsarong bad ba haduh mynta ym pat don pat kano kano ka riewriah ban shah kynthoh hangne hangtai. Hynrei ngin ïai ïaleh ban long ban hikai ïa la ka jong ka ïing ka poi. Bad